men kapan long yangi ban shan ya yu blay ka hok yang saki when I think is kan tem rong shirka ban buat ki kintin sneng hi may ipa lanu ka pertay kan yo iyangi sembo jeng perkan kin mat ya lenti thang ya ka sharang hari ka badum wan ai ba kan lip wat bo ha po kram Kamai iaka hok ubarim na men way open bnaya kane pet yap na ka thok gi rong phong ka perthai da pen kop nya la de ikter ka menta ki thet men barim ka wait ka jing start ki ne dai ban shim ngin ba la ling kor ngin thom shaki clear ha ba gut gas ngin yo ku lam ser Kamai iaka hok ha ba ka jing snew kan thom bor na phang to tip ba jing ba yaki kan ken dang ka bam sam kan tlor baro ngi yo i yaka roi ka par ngi kren ken ya pi ngin la bet ban le ha ba mon ka jwan ka por ban ken thi ngim dei ban per kan ya wer ya baro ngin kletting ya per Kamai iaka hok long yeng to ngin ker Kamai iaka hok ubarim na men way open bnaya kane pet yap na ka thok gi rong phong ka perthai da pen kop nya la de ikter ka menta ki thet men barim ka wat ka jing sat ki ne dai ban shim ngin ba la ling kor ngin thom shaki clear ha ba kun gas ngin yo ku lam ser Kamai iaka hok Kamai iaka hok ubarim na men way open bnaya kane pet yap na ka thok gi rong phong ka perthai da pen kop ya la de ikter ka menta ki thet men barim ka wat ka jing sat ki ne dai ban shim ngin ba la ling